Ka khubor kabala penlingo yakino Cristiano jong Lionel Messi bat kentar memi haden balakot ke FIFA World Cup mentau senam arajar punreu bon kila kemilinti bau Messi unlek panyelekai biang na kebantakan tar memi hendrai kat kom ki khubor balami kane kamla panja mardor na markaton ka kandon kebayadei bat ka FIFA bat ka FIF Pro ka penlong yau panha pansong thai chua kat kom kateka kandon kirang lekai ki balawan phai na kawalkom kide banyo por ban song thai hadu ar phuisngi haden balakot ka chilakai ka bakhatu chungki kajing thmu jong kane ka kandon kalong panyadai ka koi ka khia bat pan aila ti kirang lekai bakin koi ken khia biang haden ka chilakai ka bajur bha ha kawalkom kane ka mut Lionel Messi umla ban mi mardor ha ki chilakai jong ken tar memi haden balakot no kawalkom Lakmilinti bondo ilakai katto kene kecilakai jong MLS batro ke MLS All Star Game kat ba udang pendap ya kapor bansong thai ka balabo na kaliang jo Messi haden ke jeng syaram ha ka final persya ke Spain ula penme ke khubor ke bakta mensembha ula ai khublai kino Cristiano ke Argentina bat ula ong ba ke jeng jau umat na kene ke jeng syaram kan simpor banja ula ong ro bawala Argentina kam syamala panra ke nam lado ndai udang sngo sarong ya ke jakon jong ka kanhon hadu ka final kino Cristiano ke entar memi kelas sngo kuslai namar Messi ude urang lekai bakong santam jong ka klom haba umdon hamadan ke cilakai jong ka kanhon kala ban kala ndai bon ki start football ki ong baga jing song thaj kalong ka badon kam pan pentikna ba unwan phai da kamet ka bakoi bakhia bat unla ban beteng banyalekai pha na ka banta ka barangsa jong ka samoy ka kandon ar phuisngi kam dei tang na ka banta Messi marwe ka trai kamro ikwi pat kirang lekai ki balai syembanta ka welcome kane kalong ka banta jong ka chiate chia kot hapdeng ka FIFA pat ka FIF Pro ban penne ika koi ka khia chokirang lekai khamtam haden ka tournament ka basim bon ka format bat ka chingmot jing parkhan komta wala bon kino Cristiano ki kwa banyu iu Messi ha ka chilakai ka babot jong kentar memi henry ki hapan ap hadu ka porsong thai ka balabo kalakon haden kata on sapai lanu ka klub kan pen phai biang yu samadan kajing bomla jong Lionel Messi ban mi mardor na kabanta kan tar memi kamut baka kanhon ka hapan penkala ya kar ko milekai heki lekai ke baningkong haden ka welcome ki coach bat kirang lekai ken hapan sim khambon kajing ket khli pan pendap ya ka jaka chungrang lekai uba julong noyalam hamadan kane kade ke chilekai ka bakrau ya ken tar memi namaru Messi umdei tangno thepkol ulongro unong thaulat ya ki parlok unong yalam hamadan bat ubri uba penslori ka kanhon parok kawe kumta ka jing bomdon jong u kanlong ka jing tenjo ka bakrau ha ki chilekai panwan wala kata ki doktor bat ki start chilekai ki ong baka porsong thaj ka balabu kalong ka badon kambha haden ka tournament ka bajur kom ka welcome ka met ka phat bat ka jingmot jing parkhat jong rang lekai ki don kampor ban penkhia biang lada om ailat te ka mer ban song thaj ka jingma pat ka jing masau kala ban kata jor na kaliang jong gentar memi ka klub ka kmilinti bahadin bo Messi un pendap ka pot man song thaj ka ba ka FIFA kala bo on wan phai sa ka kanhon da ka met ka ba koi bakhia bat ubala pen khre pura panya khun ha ki chilakai ki brangsa jong ka samoy kinong Cristiano ro kilapan pau ha social media bawala ki sngosi bakin om yu iyo Messi ha ki chilakai ki baningkong hendrai bon ki priang baka koi ka khia jung kalong ka bakong santam ki kermen bahaba wan phai unla ban beteng ban pen i ka sap ka bala penlong yu kumwe ni kirang lekai uba krautam ha ki history jo ka football ka jing song tha jung Messi ro ka ai ka kabui ki we pat kirang lekai jong kentar memi ban pen i la ka sap bat ban kit ya la ka jing kit khli ha ka por bo nongelam jong ki umpat la ban lekai komta wala ka kandon ka pen slam ya ka jingwan phai jong Messi samadan hendrai ka jing thmu jong ka kalong pan pentikna haba wan phai unlong uba koi bakhia bat ubala pen khre pura pan ai biang ya ka chilakai ka baphatam na ka banta kantar memi pat khamtam e ya kino Cristiano jong ka klom ka perthai football menta kada ap kmilinti ya ka sngi Lionel Messi un phong biang ya ka jersey jong kantar memi bat ban wan phai biang samadan jong ka chilakai